ring. Hai. Hello. Kumno phi long, phi ki shait khlaiñ bha ne kumno paralok? Nga tang biang. Ngi mynta nang dep kam hi. Namar mynta por tlang ngi bun kam ha kane ka ring video. Te mynta ngi wan na program ne Port Saint John. Ka don ka jingplie pyrda ïa ka coaching center. Institute center. Ani hapoh Sohra, Sohra center ne. Te na ka bynta jong kitu kiba kwah ban leh ïa kane ka coaching center. Te phi lah ban leit. Te ka supply ïa kane ka video ba ngi ring mynta ka sngi, pynïoh jingshai shuh shuh da kane ka video. Ngin supply hapoh na Demiu Production. Te ïa kane ka video ba sa ring mynta sa peit khnang hapoh ka na Demiu. Phin sa ïohi bad phin sa ïohsngew ïa ki jingpynshai hangto. Na ka bynta kitu ki samla khamtam kyrpang eh. Kiba kwah ban wan, ki lah ban wan hangne. Te mynta pat ngi don hangne hapoh skul Saint John. Ka skul kaba ngi la ïa ngi la ïa im, ngi la ïa heh ka por khynnah por samla ngi la ïa bun. Mynshuwa da kawei ka rong, mynta ka la kylla rong. Ha ka por mynshuwa kane ka skul ka sngew ba ka la heh bha. Hynrei mynta pat la long noh kum ka trep i mei mynshuwa. Namar ba shait ong mynta mo. Ha ka jaka lehkai mynshuwa haba ngi lehkai ha ka por ba dang khynnah, te tang ngi la i ba ka heh bha. Hynrei dang la heh mynta ngi peit biang ïa katu ka jaka ba ngi lehkai mynshuwa ba dang khynnah. I samrkhie noh balei ka la i rit bha. Ha kata ka daw kane ka skul ruh ka long kumta ïa kata ka rukom. Kitu kiba la ju pat, kitu kiba la, kitu ki paralok para klas jong nga mynshuwa. Te nga ai khublei ka kitbok kitweng ïa phi ba phin ïa don hapdeng ka met kaba koit ba khiah bad phin ïa bha ruh ka kamai ka kajih khamtam ma ngi ki samla mo. Ka dei ka por kaba ngi im ha ka juk jong ka jingkyrduh kam kyrduh jam. Namar ba lada ym biang ka kam pyrthei rem mynta ngi jynjar ha. Te namar kata nga kitbok kitweng ïa phi baroh ki paralok ba phin ïa don hapdeng ka met kaba koit ba khiah bad ka phin ïa bha ruh ki kam ki jam. Te na ka liang jong nga ruh kumjuh nga ai khublei ïa phi baroh khamtam kitu ki para klas jong ngi kiba la ïa don bynta ha kane ka skul. Te ngan pyni ïa phi kane peit klas jong ngi. Kane ka skul. Kane ka ïing mane ba ngi la ïing mane ba ngi. Kane fashion hyndet. Kane ka ïing mane. Mynshuwa ngi dang long dang u khynnah ngi wan skul hangne. Ngi shah ma, ngi shah tim, shah pynïeng ha khmat jingkhang. Ban pynlehrain ïa ngi. Hynrei mynta da kynmaw kito ki por. Ki long kum ka jingsah jingkynmaw. Te kane ka khmat skul ne ruh ka la kylla. Mynta kane ka pat don kane ne. Kane ka kylla ne. Mynta pat. Mynshuwa dei ka rong blue dei, ka rong blue bad rong saw. Peit nangne ngi lah ban ïohi bha ïa ka skul, peit ka la don ka jingkylla. Namar ba ki don hangne ha khmat. Kine ki dei shane ki ba shna. Kitei shatei ruh. Hangne ïohi lyngba ïa ka skul katei baroh kawei. Sngewbha kumno best em? Sah tang ka jingkynmaw. Kum ki dak la thoh ha u maw ïa kane ka skul ba ngi im ha ka por ba ngi dang rit, dang khynnah, dang long. Te nangta de. Wan.